Nyngkong. Kawei phi i ka constituency jong ngi ka dei constituency kaba ki briew ki pyrkhat ba ka dei ka jabieng jong jaitbynriew. Hynrei hadien ba nga la trei mynta la shi snem tam, nga shem ba kaba donkam eh na ka bynta constituency jong ngi ka dei ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki samla. Kane ka dei kaba ha khmat eh. Bad lada phi peit mynta, lada phi kren mynta shaphang kane ka issue ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki samla, ka la dei ïa ngi, ym dei eh tang ka kam sorkar, hynrei ban pynmih kiwei kiwei de ki lad ki lynti bad ban ïalam ruh ïa ki samla ha kiba bun ki liang, ym dei eh tang ha ka kam sorkar. Kumno ka long ïa halor ka mat ka khmat ki phi don phi ka long ka thermometer, kumno phi lah ban solve ïa kane ynda phi wan, ynda phi jop? Ïa kane ka issue namar kam dei shuh ka issue ba thymmai. Kane ka la dei issue ba rim. Te ïa kata hap bud dien hi hangno ka sahteng, hangno ka sahkhut. Te bad ïa kane ruh kumno ong mynta ngin ïa pynbeit. Ngin ïa pynbeit. Social media, social media. Ïa i mane ki don ki members jong ka Congress, ka BJP ki la wan join na shatei. Kaei ka hato ka ai mynsiem ne ki mynta? Oh, kawei kaba kine ki paralok jong ngi ki wan join mynne, kata ka dei na ka Congress Mahila Committee jong Shillong City bad kumjuh ruh na BJP. Te kane ka jingwan join jong ki mo sha NPP khamtam eh ha kane constituency jong nga, kane ka ai mynsiem shibun bad nga kyrmen skhem ba ka jingwan join jong ki bad ka jing mo wan trei lang, kane nga ngeit skhem ba kan wanrah ïa ka jingjop mo kaba thikna. Ha social media ngi kynthoh bha ki paidbah ïa ka NPP. Kumno ki paidbah jong phi hapoh North Shillong ki lah ban sngewthuh ïa ka NPP? Kawei kumba ong phi mynta i kynthoh ki paidbah mo. Hynrei lada phi sngap ïa ka jingkynthoh, ki jingkynthoh lehse ka lah ban long ba ki paidbah kim sngewthuh. Na kata ka daw ki sa kynthoh. Hynrei na ka liang jong nga, wat la kynthoh ma kane ruh, nga hap ban pynskhem pat de ïa lade. Bun kiba ong ba mo ngin vote, lada ngin vote NPP ruh ngin vote ïa Bah Ransom. Te kata hi ka dei ka bynta kaba nga sngewtynnat. Phin ïakhun pyrshah ïa u MLA mynta ne phin ïakhun pyrshah ïa no? Ïa kata haduh mynta te ngam pat lah ban ong. Te hynrei long katkum ka jingsngewthuh jong nga, nga tharai ki don hi arngut kiba ngin ïakhun, kiba ngin ïakhun. Ka lah ban long bad sitting lane bad mo UDP ruh, kine arngut hi mat kiba ngin ïa mo, ngin ïakhun. Biang ma. Biang ma. Na ka liang ka UDP ka kynthoh pyrshah ïa phi ba une u CM la dep mang ïa kata ka skim lyngba ka sorkar. Hynrei ki la ai ha phi ïa kata ba pynpynïaid ïa kine ki, phi don ban ong halor kane? Ha ka jingshisha, kane ka jingkynthoh long namar ba kim tip. Na kata ka daw ki sa kynthoh. Sha nga lei ki shu ai copy. Hynrei jingshisha na ka bynta ka sanction ki ai beit sha ki shnong bapher bapher. Na ka bynta kane ka skim 58.76 lak la ai sha ki khyndai tylli ki shnong. Bad ym dei ba ai sha nga. Ïa nga ki shu ai copy namar ba nga ïakren bad u CE na bynta kine ki shnong, na bynta kane ka skim kaba ki shnong ki donkam. Ym dei ba ong ai copy ba ngan ïoh myntoi ma nga. Hynrei ha ka jingshisha ai copy tang ba ngan tip namar dei ma nga ba ïakren bad u CM. Jingshisha Bah Lamtri u dei advisor em CM? Nga lyngngoh kein phi. Nga lyngngoh kein lada ym dei shuh ma kane u dei u ex advisor jong u CM. Te kat ka level jong i ka mut ba ka don ha ei ei mo ka jingduna. Te lehse ka government ka long haduh katne ruh kum kine ki advisor sha u CM ki ïoh. Bad nga kyrmen skhem ba mo lada ngi ngin poi sha ka thong tang kawei ka party, kine hi kin ym jia shuh. Te na ka liang jong nga ha kane ka por nga mo nga kmen namar ba nga ïoh ban pynshai ïa phi ha kane ka bynta. Ki kita ki